E khublei ïa phi waroh, ne ka janmiet ki khubor ïong ka kjut COVID-19 hapoh ka Meghalaya da update thymme biang ngi. Te kiwa ïoh thymme da em ki 613 ngut. Te lada ïaklam mane ïa kiwa chait hapoh ka 24 kynta da em ki 890 ngut. Te dang pait ïa katwa dang mih ki sngi dang bun chuh chuh da kiwa chait ïa kiwa ïoh thymme mo. Te kane man ka khubor wa sngewsuk ïa i waroh. Te kiwa ïap wan hapoh ka 24 kynta da em haduh hynñiew ngut. Te lada ïaklam wan iwa ki bru kiwa ïoh ïa kane ka kjut naduh sdang ka hapoh Meghalaya da em ki 34,448 ngut. Te wi ki bru kiwa dang em ïa kane ka kjut wa dang em hapoh ka jingsumar da em ki 7,741 ngut. Te lada ïaklam wan iwa kiwa da chait waroh ïa naduh sdang haduh ne ka sngi 26,156 ngut. Te wi kiwa ïap wan da em haduh 551 ngut. Te lada ïaklam wan i jari district ïong kiwa ïoh thymme 613 ngut ne ka sngi, na ka East Garo Hills da em 19 ngut, na ka East Jaintia Hills da em 12 ngut, na ka East Khasi Hills da em 320 ngut, te na ki 320 ngut uwi u chupai, 319 ngut ki paidbah. Te na ka North Garo Hills da em 28 ngut, na ka Ri Bhoi District da em 87 ngut, na ki 87 ngut, 10 ngut ki chupai, 77 ngut ki paidbah. Te na ka South Garo Hills da em san ngut, na ka South West Garo Hills da em 17 ngut, na ka South West Khasi Hills da em 11 ngut, na ka West Garo Hills da em 74 ngut, na ka West Jaintia Hills da em 23 ngut, na ka West Khasi Hills wan da em haduh 17 ngut. Te kitei toh ki 613 ngut jari district kiwa ïoh thymme ne ka sngi hapoh ka 24 kynta. Te lada ïaklam wan iwa ki bru kiwa chait hapoh ka 24 kynta da em ki 890 ngut. Te lada ïaklam i jari district, na ka East Garo Hills da em khyndai ngut, na ka East Jaintia Hills da em 13 ngut, na ka East Khasi Hills da em 535 ngut, na ki 535 ngut, phra ngut ki chupai, 527 ngut ki paidbah. Te na ka Ri Bhoi District da em 205 ngut, na ki 205 ngut uwi u chupai, 204 ngut ki paidbah. Te na ka North Garo Hills da em 16 ngut, na ka South Garo Hills da em khyndai ngut, na ka South West Garo Hills da em 13 ngut, na ka South West Khasi Hills da em hynriew ngut, na ka West Garo Hills da em 52 ngut, na ki 52 ngut uwi u chupai, 51 ngut ki paidbah. Na ka West Jaintia Hills da em 18 ngut, na ka West Khasi Hills wan da em 14 ngut. Te kitei toh ki 890 ngut jari district kiwa chait ne ka sngi hapoh ka 24 kynta. Te lada ïaklam wan iwa kiwa ïap hapoh ka 24 kynta da em hynñiew ngut, te na kitei ki hynñiew ngut jari district, na ka East Khasi Hills District da em san ngut, na ka Ri Bhoi District da em uwi, na ka South West Garo Hills da em uwi. Te lada ïaklam wan i hapoh ka Jaintia Hills naduh u sdang kane ka kjut, u sdang i na ka East Jaintia Hills da em kiwa ïoh 1,281 ngut. Te kiwa dang em hapoh ka jingsumar 228 ngut, kiwa da chait 1,045 ngut, kiwa da ïap wan da em haduh phra ngut. Te na ka West Jaintia Hills District kiwa ïoh waroh eh 1,820 ngut. Te kiwa dang em hapoh ka jingsumar 646 ngut. Te kiwa da chait 1,138 ngut, kiwa da khlad wan 36 ngut. Te waroh eh hapoh ka Jaintia Hills, wa ka East Jaintia Hills, wa ka West Jaintia Hills, lada kheiñ i ha waroh kiwa ïoh da em ki 3,101. Te na ka kiwa dang em hapoh ka jingsumar wan 874, te kiwa da chait waroh eh da em ki 2,183, kiwa da khlad waroh eh da em ki 44 ngut. Te ngini toh ki khubor update ïong ka kjut COVID-19 hapoh ka Meghalaya ne ka sngi. Te khubor da poi sha wa kut. Te kyrpad ïa phi sa shisien ïa kitu ki wym pu dep subscribe, sngewbha ïa subscribe khnang wa ïoh chuh chuh phi ïa ki video kiwa thymme. Khublei shibun ïa phi waroh.